hadap taka jing sungu yublay ningkong mo ula pan ai lat ingi pengila pan ai kecing syakri kari bekerja pendriu kam tam hang ni apo milium konstituensi ke ba apa po kecing pet kecunga tengkat kecing kersan cuki pat ba jong kinong milim hi brok ko bing sungu yublay bekilasanya per IT kani ka kam hakti jonga mo pangan la pan lei e nam ta kani ka konstituensi pan nam ta ka chat pendriu hi brok ko bing ti kani ka por ngayeng kani ka khamajung pi hoi kani ngam dei mga ka ba ai dengan ditang kanong pensam ikata ka benta kumbi iba nakaposh ka poi chukran mo bakani ketika kamram ka jungi pan poi kamdei bangi ngisay na pla hindi ketika way na benta jo ka scheme ibaret hoi jong ka MDC scheme hindi nga sotu bakani ketika jingdon kam nam ta kani ka school nama kata ketika jing tumu ka jing angnut ka jungi bangin UI baki chaka puli puthi kinlong ki babet ki babyang mo kumbangi kwa shisha pan kentiu hagalyang ka puli ka puthi ho ang pat don bun kilat kilinti hagabade baka pisa ka tingka idang de e sembo ibaret isemba ibaret hadu kata kata de haprengkum kata padang sungu yublay bau penla mo ba ini ibaret in long pat ka jingkerku ya gani ka school ka jongpi mo pada de ngangit skamba ini kani kilinti ya kan long ka ba kaban kan ai ru galinti kaban long pli ikilat galinti namta ka school ga chompi kham tam mi kini ki khna ki hap ki barit ki badon ya kata ka lawai ka brang dei ka bajrong namta chungki ban ai kata ka jingpuli puthi ka bhana ka bhatam ha ki benta baro pakani ka de ka jingkerman ka chonga bu blei undang penhe pensan shishu ikini ki khun red ki jongi ki papi phila basa ja ha ka ne ka jaka pakin long kata ka lawai ka pateng pakin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki bahajan ha shabar ki bahapo mo khnang bakin la banwan ra kata ka jingkala ha ka badai para briu ding ba ka jinglong jing em ka ba pha ka bara e ka jinglong ka ba pha de ka ba pha de ki ban treiru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka ni ka chaka puli ka chongpi ka ba philabu ka ni ka chaka bakin mi ki briu pat hakapor andangi ngim don shu ru mo hakani ka perthai kende kende pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka jat ban briu ki ban kentiu ya ka jinge te briu te blai ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban ket ban ba ya ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki spa ju kani ka perthai ki ban sakut no ende ki ban long ki ban piu I kham she jingai kata bakin ket ya kata ka lingkor ka bakhia banlong ka jingkerman iwe kat kum ka sap ka phong ka ba ubleu labu ling ba kini ki khun hep ki baret ki bern ka jaka bang sungu irang ba shnong bai dan benta ban pan ka jingerap na bang ya sngo ngasuthu mangala ban shanya ya I ngatip inum pendon kam bakla kumbai laong ni shu akren ka phone mga ong kam don kam pinwan ban penjenjar ya ledi haduk ketika jaka perlut ka bai kali perlut ka bai sngi mo hande ke ka kam ka pangila bantrei tang da ka pangya phone ru ini le kata ka don kam ka jingi shanya iwe ba ka don kam mo ka bangin peni kam da dei than kinu panginya bon ktien hadu kata tan dei kam ka kam pat kam don shanu tingang it scam baling ba ini ijing ai berit kan long pat ke jing kentiu ya ka lawei ka ba pernai pat ka lawei ka ba scam iki khun ki pateng ki hajar chukani ka chat pendriu ka chungi pangai bu blai nang kerku mo padar ya ke school ke jompi hakani ka jaka tingkat bagi ni kinongkit kam shnong ki bedon hakani ka por tingkat bagi nongkit kam ki bedon hakani ka school uble nang kerku yi phi nang ai ke jing start ba phi nang ila ban shakri mo pangin le hok mo la rangila nang ban le hok hai barit uble un sarang kentiu ya ka bakraw pangangit skamba ling ba ka je ba ini kentien nganom dan chibun ke ban kran re thang itahi pangin ken mau ke Kini talenti lah di hidup kita.